ka jungjur jong uslam tang ha kini ki kindia sngi ka lapan long ya ka kindau bakan long jam bat shong senjor bat kumju ru ka lapan long ru ya ki babun ki wa bakin keu ha ka jingdon jong ko kaladon ka wei ka jingjia ha ka ba ko kalarat na phang ya ki kenro jong ka wei ka jingtei hapot maupon maukrowat southwest kasil district ka bala shna ban pen itnat ya ka te ka wa bat ru ban pene pensa ya ki do do wa katkum ka jingyo jingtip ya ka te ka kenro bala sha rong saw la pentrei leng ba jong ka National Rural Employment Guarantee Act ne ka scheme chis pas ngi ha ka mang tengka ka balakot ado arfwe laktam ai kani ka jingsha rong no jong kani ka kenro ha ka ka lalong da shisha ka jingdo nong ka bakraw na ka banta ka jing temu ban penwan dur itnat ya kani ka phot maupon bat na ka banta ka jing temu ban pene pensa ya ki do do wa ha kani ka thain